Mencem teo si thodeng ka badeka ar phulai tarik bunai April senam arjar ar puai kari India jongi kalamat ya ka jing sausi thang la ne ka jing syam jenjar ka bakordet ba ha ka baya dei bat ka jing yo ko bet khat khandai jeng kinang sang snang ka kari India law ma man ka te ka si thodeng tang ha po ka te ka shisngi ki bre ku yo ya ka jing pang ko bet khat khandai ki lakat adu kumba lai lak lai pu arajar nyos pa lai phau balau ma ka ne ka dei ru ka sin ka baning kong ha ka ba kari India ka la yo ya ka te ka jing pang ko bet khat khandai ha ka baki breu kila yo bon ba tang ha po ka te ka sngi thode handai la amba men shwa ki ba yo ya jing pang ko bet khat khandai tang po sngi ki dei kumba silak tam le silak duna handai menta ka sin baklap koi sunan hadu kumba lai lak lai pu arah jar tam padang ne pila ben i baki hospital kila thang na ki breu ki ba yap na ka te ka jing pang ko bet khat khandai bar ka rukam thang ru la long thik kumba thang nyot ba long ru ba ka jing yap ki breu ha une usna mu ba menta kala ka do kumba silak prapun reu hajar tam kat kum ka jing ang jaka John Hopkins University ka badan hapo ka ri Amerika. Bad way naki doktor ubadai na po ka jela Kerala ulai thuru bakan ka jing pang covid ka kandai na du usnam arja arphau kampat ko hapo ka ri India. Henry ula angru bakan ka jing pang covid ka kandai ka nami kisnam kan sakela long kum ka tsunami la ne kata ka jing at phlong ka umdurio ka bashir khai ba bat ka bansa jor du tam hapo ka ri India. Henry menta ka ne ka jing keran juk ne doktor na po ka Kerala kla urlong namar bakari India menta ka de kari ka baning kong ka ban mat ya ka jing yo ya ki breu ka ne jing pang covid ka kandai ka ba jor du tam hakal lang so dang jaka partai bat kine pat ki de ki trok ki baket ki te ki silinder oksigen namar ban sumar ki breu ki bayo yang ne jing pang kobet ka kandai hapo kari India bat ban ai oksigen ya ki breu ki bathia pang hapo ki hospital te ta kini ko bom ta ka janmit bat sobha share ka video khanang ba ki paj barok ki nya tep halor ka ne ka jing pang kobet ka kandai hapo kari India